Ka ri India ka la pynrem jur ïa ka jingthombor ki lehnoh ha Pahalgam ha ka United Nation bad ka la pynpaw ïa ka jingphla jong u Myntri ka Pakistan dang shen halor ka jingdon kti ka Pakistan ban kyrshan ban bei tyngka ïa ki kynhun lehnoh. Ha ka jingkren jong ka, ka Deputy Permanent Representative ka UN ba mihkhmat na India, ka Yojana Patel, ka la kynthoh ïa ka jingkren u Myntri ïada ri ka Pakistan u Khawaja Asif ha ki television da kaba ong ba ka dei ka jingpynpaw shai ïa ka history jong ka Pakistan kaba pynshit ïa ki kam lehnoh ha ka pyrthei. Ka Patel ka la pynrem ruh ïa ka Pakistan kaba la pyndonkam ïa ka UN Forum ban kynthoh pyrshah ïa ka India. Ka India ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka jingai jingkyrshan jong ki ri ka pyrthei hadien ka jingshah thombor ha Pahalgam. The UN Security Council in its statement has said perpetrators, organizers, financiers, and sponsors of reprehensible acts of terrorism must be held accountable and brought to justice. Acts of terrorism are criminal and unjustifiable, regardless of their motivation, wherever, whenever, and by whomever committed. We reiterate that terrorism in all its forms must be condemned unequivocally. Halor